negi ukirish Bakhuid Thohdieng Duai Nagabinda Tainga Sanjong Kom Merinda Lai spat saupo. One paraya ro you try. Hallelujah. Ramani baulang play. Hallelujah. Kohimen kopera tongin songo yau try haganega step kamdame haganega sngi Thohdieng benning kong jongunu banai au try unchimdi pura kajingang nur jungi bara unam pen slayangi daga jingi snega jung inang duairu nagabindagi bapangi bashitam nagabindagi nompo bakin kalaka bangut ha kerteng uppa parukon barumen sim Bakhuid Amen. Kajinga jango try jangi u Jesus Christ, but kajingi jango blame. Lempart kajinga silak jango men sim Bakhuid, kindon, rain card but pi, but wrong? Rangkar bat piro. Kohimen ko para. Kajim pule minda kasngi ki kot, ki ver yangi vei pay vei. Ben im ya kajingim ka Bakhuid, hamalla ka binda janga jingim jangi. Lese ha kajingim jangi ngis auto, ngim ju im Kuwait. Hamalla ke binda haka karangi kana jangi haka jing kwa jangi haka jing murdor jangi haka jing le jing kham jangi haka met kapar jangi yagi por barro ngilale yagi kambam kuit haka jingim jangi tongin sange bangin panmap bangina trang yagi jing kuit haka donur haka men sim haka met kapar jangi Kotrai Jisu map yangi ngila imbam kuy sait kuy yangi dagas namba kardor jome bangin imbarabor yaga jing kwa jome yaga jing long kuy haga jing im jongi nga plam How play button por baro. Padata pi ganimen ko para. bangalele pop shibun dagi jim parka dagi tin dagi kam dagi jing lek daga jingle palad janga daga jingle palad janga daga jingle palad bakrao e janga namarkata akarpadia kamaria Bakhuid kabayaisa kathizoti yaki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para benduai na gabindan janga how try ublay jangi ublay badan bor baro nisune yangi padendala mapi ki pop jangi Unyalam yangi shaga jingim bam jekut. Amen. Triken rat go blay. Isneyangi. Triken rat go blay. Isneyangi. Nia Dubai ni Duairu Nagabinda Baragi Jing Tumush Imesh Medjongi Hakanegas ni Thohdieng benning kong jongenu banai Iduairu Nagabinda ka inner healing retreat ka ben sastang mendakasngi
babarok iban wan shimenda kinia mahart ia ka bor trai ha ka jingim jangi koble me uba pelong ia ki donu jangi ringet bakin ia telitang kawehi kamon to ai baki pait jame kin eat yakaba me hukum but kin trang yakaba me kular ba hapadeng ki jinkala jangene ka parte yaki donu jangi en pinne handa habadon ka jinkamen bashisha dautrai jangi Jesu Christ kun jame uba im batsan sha renkat bat me haga jingelong kawe jangamen sim Bakhuid ublay genom la genom Amen. Kajing pule na kashti banakong jong Paulus Bakhuid si Kristana Thessalonica. Kalunong ka basaw kut khot bay vei ter hado bapra. Ko para bangye ngikar pat ban ngikan tu ya pi how tra Jesu. Ba kumba pila hikay nangi kumnong iday ban imbat ban singa bahaya oblay. Kumba pichu le da shisha. Kumta piday ban nang kam roy sho. Namar pitip ya kijing tha bangila ay hapi da utra Jesu. Nabaka ne ka long ka mon jong ublay ka jing ko jong pi ba pi kan dia no na ka jing auria ba uwe pa uwe na pi untip kumno bantengkan ya la kamet ha ka jing ko pat ka burom om ha ka jing brai ka jing auria kum ki riu perthei ki bom tip ya ublay ba en om don mano ubale palat ba un shukor ya lau para ha ka ne ka kam namar ba utrai ulong unong panher pot ya kini ki ai baro kumbang la maham jor ya phi na ba ublay shem la khot yingi na ka benta ka jingbom khoj henrei ha ka jing khoj namar kata jaru bakanta yakani ukanta om ya ubreu henrei ya ublay ubala ayo mensem ba khoj jong u happy kaktien jong trai Yesu iau blay. Sam kenai punyau nomor nyau spa frapusa. Nyau spa frapusa. Sen Sharutra.
batu duai barabor bapin langki baklain Banyeng akmadu kuno breu Alleluia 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 Utrai undon rengka bat pim Engkabat piru kajing pulih nak gospel Bakhuid kat kumbu Matius. Kaburam amego try Ujesu ulayatu yakane kaparshi hagisin ranjangu. Yaka hima bening en penyesrim bat ki shipongot ki taisoti ki bela shim yala ki sharak bat ki bela leit shaw yawunong leit kurim. Sangut naki ki lalong ki babi bat ki way path sangut ki bastard. Namar haba ki babij ki la shim yala ki sharak ki klam shim umpiniang batki. Henry ki bastard ki la ra umpiniang ha ki jingdiang lem bat la ki sharak. Te haba unong leit kurim ulas lem banwan baro ki la sho samtia bat ki la yotia. Yenda shiteng Sngi ladon ka jing partha. Hakumi unong leit kurim ale leit tanyawu. Ti baru ki togi teisoti kila kitia bat kila penkre yala ki sharak ki babij kila ong ha ki bastard. Ya ai umpinyang lem se kendia. Namar ki sharak jongi kila lip. Henry ki bastard kila juba lese yo omdap yapi badyengi ki leit shakinongdi batoti nagabinda yalade. Kumda kat bang ki dang leitid unong leit kurim ulapoi. Bat ki tu ki bela kre kila leit rung lang badu shaga jinkawai kintiu kurim balakang ya ka jinkang. Hadin lawan poi sa ki vei pat ki teisoti ki ong kotrai to plilem yangi. Henry ula jubab shisha nga ong hapi ngam itu yapi. To sharai na markata na bapim tip yagasni lemne kapor. Ka gospel jong utrai Kachingero amego Chris ko himen ko para bayir hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mendakasngi ki hikayangi kumno ban penkare yawunong ban pediang yawunong leit kurim haga jingim jongi. Leseng ilaban no kumno ban yapoika kuit kumno ban yapoika hok. Ngi yusngo naka gospel shapang shipo tiligi teisoti ba penkare ban pediang yawunong leit kurim. Henry san ngut ki teisoti kilong ki baduna jimpen kare. Namar kim don jinkuid haki. Kila ap yawunong leit kurim. Kila trang ban yakundu yawunong leit kurim. Henry kim shimla don ka jimpen kare. Kim shimla don ka jinglong kaba kongsan ban yap poika poiman. Gilaban. Hagani ke juk kaba menda ngiyo i yaki kun samla. Kim ju don ke jimpen kare light no kindi at ngut. Ban yopidiyang yawunong leit kuri. Kim ju don ke jimpen kare ban poika poiman. Yaki bam don jimpen kare ban poika poiman kin sababe kin sasosi but kumbang yusngo nagashiti jongu Paulus Bakhuid sa Thessalonica. Utrayu yisi, but utrayu un bishar, utrayu un kentay, yaki buryo baro, ba yapoika bamhok. Yaki ba yapoika bamkui.
kibaya poika haka jingauria kanika longa pang kabang yusngo naka shiti jongo Paulus Bakhuid Thessalonica badula kran shai kadar shapanga jinglong jombon gibriu saudong jom nginum don kamban mudur yakabalajia hat Thessalonica ngilaban pay saudong jogi badngiyo i la janlong hamal la kiinga sem kidon kaneka jimbam koid light no katto kanno tiliki inga sem namar ladangi shim yaga status bad kumjuru yaga statistics jonga balang catholic rungila banyoyi hamal la ki parish kadno ngut ki kon samla kia poika hok kia poika koi kanu tiliki inga sem ke bela banong hoy ki kon jongi ki ya poika koi kia poika hok haka jingim jongi ngi kot yala de ngi long kristan henry komba ong u Paulus Bakhuid shaka shiti jongu bonsin ngile kum kibriu bamdon blay haba yade bad ka jimpoi ka poiman ngi im kumba don uble kumba omdon uble ha ka jingim jongi nagata ka daw la janlom unless kasngi ngi yusngo shapanga kubor bas ngosi jonge jingchot jongi ingase uppa yade jimmuchu bad kakami kam yade jimmuchu bad uppa bad ki kon gem don jing sukshu shaki ingase nangno kalami kum kaneka jinglong haki inga sem jongi namar ngilas tang ban yapoika kalam hok ngilas tang ban yapoika kalam koid bad kata ka pop kadang hiya raibi minda haki kon kasi ngilabano namar nga ong ki kon kasi namar na padeng baro ki jait benriu ha northeast India ki kon kasi kilong kampun kristan bad kampun Catholic henry kabay yade bad ka poika poiman ngi khiar dormenda ngi pin khiar dormenda kumba ongu Paulus Bakhuid ngimju ap yawnong late kurim ne ngimju late ward yawnong late kurim daga jingkoid yaki kon samla jongi kimju late ward yaki nong late kurim jongi daga jingkoid bonsin ki ward ki yade bad ki para samla daga jimbam koid hakata ga jimbam koid ki persyamban te ya ki ingasem pimudur kumno kalaniam ban seiso hakano ka dor kala ban seiso tingat rai bangas ngos tikana kanega jingi kai minda kasngi kalong naga binda ki kon kasi kumno ban yapoika kumno ngide ban yapoika ladang ngim kuziarba yaka jingi kai ka baman nakatinu bale kai ka ban sajia kumba ong Paulus Bakhuid tangge jingjot suda ublay snow hon ya kum kita ki jinglong ublay snow hon kum kata ke jingim kabang imut ban te ha ke jingim jongi lada ublay hon lada ngim shimla pin snow ba ya ublay kum no ken ka inga sem jongi kan seiso bon ki shikurim kistang ya ke jingim klampen snow ba ningkong ya ublay klampen snow ba ningkong ya ujisu bad ki up ban ya kendo ya unong late kurim kum kine ki santilli ki teisoti babij bon ki kon samla jongi kilong ki babij bon ki longo me longo pa jongi ro kilong ki babij namar kim ju sneng kim ju beten lendi ye ki kon jongi ban pediang ya unong late kurim hage jingkoi kim ju sneng kim ju kraw ye ki ko kon penkrebha Paid bha yojia pimdon umpin yang shu hake jing diang jompi lese pilong ki sharak bamme piklet hato dandon ne em yak umpin yang banai bor shu iapi hake jing koid
kane kade kadau ko kimmen ko para kai longing long sem jongi kajok kane kadong kalong kadau tenrai baki kon samla jongi kim ju yai ne ha ka jingkoi namar kim don umpiniang shu kim don jingkoi shu kim don jingi duble shu kim don kamon ban pensngo ba yau black india tru ha ka jingim jongi pen ban ke perkat ayu kumno ken pensngo ba markeliang kumno kin pensngo ba markelia wat ye ki kimi ki paru wat ye ke bala hela zanru ki perkat kumno kin pensngo ba yalade kumno kin pensngo ba markelia kumno kin wat ya kaburam naga benda yalade klam umbiniang klam ka jingkoi klam ka jinglong soti klam ka jingmane uble klam ka jingkwa ban pensngo ba yau jisu ning kong yau uble ning kong kum kane ki ingasem kanum long kabaseisot namar kum kane ki ingasem don shu ya ka jingkerku na uple bon ki kon samla jong kane ka juk kim nang ban ya poika bon ki longo pa kim nang shu ban Sngi ki kon chapanga poika poiman Bakhuid poika poiman kaba yalam yangi shaka jingchap kim ju poika pen ban ki poi sha ka jing chot pen ban ngim la ban no ki poika ki poi sha pop kim ju poika ki poi sha ka pop na marba kim don jing koid ko himman ko para ladang ikwa ban pen kraw ya ki jait ben riu ladang ikwa ban pen kraw ya ka burom jango belai haki inga sem jangi ladang ikwa ban kendi burom yau jisu haki inga sem jangi ngide ban don ya kane ka jingkwa hakamat du jongga jingem jangi ngikwa ban pen sngoba yau jisu ngikwa ban pen sngoba ya uble ngikwa ban poika hok ngikwa ban poika koi ngikwa ban poika baru jisu kane kade ban longa jingkang jingtrang jongi kane kade ban longa jingtrang jogi kon samla jongene ka juk lese ki kon samla jongi ki bun kam lese ki perlut bun por lese naga bindaka rompong jonga parte henre kim don jimpen kare kin diatru naga bindaka jingkoi ya ki kimi ki paru lese ki kuslai bun sin kumno ban pen kraw ya ki inga sem daka babe ek rompong jonga parte henre kim junang ban sneng yakikun shapanga jimpoi ka kuid shapanga jimpoi ka bahok kaba pensnova yautrai tongin sanga shipor ban kuslai halaka donu jongi nakabinda ki por baro bangim shimla trang ngim shimla the ngim shimla treshitam ngim shimla penkre yakikun jongi nakabinda ka jinkoi nginang aitiru yakikun samla jongi baro bakin ken kordor yang kene ke jingi kai kaba kongsan kaba kordor naka binda ka jingi mlawe jonki bakin nom poika hakapop bakin nom poika ban pensngoba iwe pat henre kin pinsngoba ya uble ya uji suningko ko jisu karko yangi pensle yangi banwanra ya kene ke jing start haka longi long sem jongi haka jimut jimparkat jongi kon samla jongi pakin num long ki kon ke ba penchot pakin num long ki kon ke bala shakin dai dame lano ru em enyaro yau trai Jesus Christ in plai ke jinge jongi nganget ha ublei upa badon bor baro unong tau ka beneng bad ka kindo bad hau Jesus Christ pun ba marwe chung utrai chung yau bala pun au mensiem Bakhuid yau bala kana ka Maria Trisoti bala shale ben po Pontius Pilatus la sanar pana yabu la yak la tep yabu la kyasha ki bayam hagasmi ka balai la mipan na ki bayam ula kiyo shabene usong shakamon ublei upa badon bor baro nang ta wan pat ban bishar ye kibayim bat kibayam ngangeit ho men siem Bakhuid haga balang Catholic Bakhuid haga jingya selok kiri koid haga jingma ye kipo haga jingmi pat gadol
daga jingim bam jikut. Amen. Lai spa ndrip hundriu. I nguya me go try long tao da mar ka jing spoon ka chong me ila yo pu van sa ken mau ka da chong ka mu chong ka de To ya duai ko himen ko para baga jingkhinia jonga ba jumpi khallong ka ba pdiang hun ha ublei upa ba don bor ba ro to try piding jing knyana ji jong pi nakamata ka jing ro ko buro ma ka teng jong u ka jimata yangi ba ka balang Bakhuid jong u baro ko wei ko trai me ubala penyo halade ya upai ka jingting kun da ka we ka jingkhinia kabala terwa shisin ba shi junom tos ngausene banai hangi ya ke jinga e jong ke jing tili bat ke jing suk ha ka balang jame da ukris utrai jongim amen utrai undon renka bat pim Ringkal bat pi to kentiu yala ke do nod ikan tiu ki shau tong tai tong inaingu ya utrai ublei jongim ai som hok bat ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka badai ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenran ko pa Bakhuid ko blei badon bor bat bam chikut namar ha ka jingit mela tau ya ubendriu bat habala pendram ya u katkum ka hok mela sis pa ya u da ka jingisune lemba utrai jongi u Jesus Christ lemba jongu ki angel ki aro ya ka buram jamme ki hima ki demmane bat ki bor ki kinyu hakama jamme ka beneng bat ki bor ka beneng bat ka serapim bala kerku ki amane rengkhat daga jingkamen ni kar padia me to ai bagi sur jongi kin ya so bat ka jongki kat bangi pen bana daga jingero bas ngewre Bakhuid utrai lei mai engwer te sawada ka buram jome Usana, Usana, Torah you play Shadro. Usana, you play Judo. And Yaro, you bawan, Agagatengu trai. Emperor te sawada gaburam jome. Hosanna, Hosanna, Torah you play Shadro. Hosanna, you play Judo. ko himen ko para tongin duai na do ka donut ba umen siyam Bakhuid un wan hiar halo jangi halor kingas em jangi bangin do piam ya ka jingkhuid ban ya ka jimbam khuid halor ba ro ka binda janga jingim jangi kamta me ya ka jim poi kha poi man dashisha melong Bakhuid ko trai katemei jang ka jingkhuid barom namar khatangi karpadia me to pen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da kabapha ya umen sim jamme kum ga umje halo jangi bakin karlalong yangi kammet barkasnam jangutrai jangi u Jesus Christ
haka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashita ula shim ya upu badaka ba aingu yame ula kedia yavu badula ai halagis enran u om toshim batobam nakane pi barro na markane kalong ka medjanga yakaba enaiti nakabenta jompi haka ju kerukam endala leabam ula shim yaka kuri badaka ba aingu biang yame ula ayaka halagis enran badu om toshim batodina kane pi barro na markane kalonga kuri janga snam janga jutang batimai bad bam jikut yaka ben pen mi naga benda jambi pa naga benda ki babon naga benda ka jingma yaki pop to le yakane ban ken mau yanga ko snam bakardor jangu Chris tapen koi diangi tapen koi dia men siam hadim pen koi tapen koi ben kia yangi yada yangi na ubamen kajim maya jong kajinget kajasin bangi bandu ne yubu bangi de nagane gakuri ibenda kajing yap jome kotrai tadadu namarkata ngi ke ba pen menda ya ga jingya bad ga jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo po jang jingim badya ka kuri jang jim penim ngi dai ngwai dem namar melanyu yangi ki babit ben yang hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas ngeveret ngi kar padya me bangi ke be yobinda hakamet bad ga snam ukris ngilong ke bela penyat le kawai da umens yem Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priang hasatala ka porte but the penjana ya ka ha ka jingit renka bado Francis uppa Bakhuid jangi Wilbert Marwenu bishop jangi but bauru ki lingdo bat ki rinium takan mau lemro ye ki himben ki para shinrang bat kinde ki bela yotia da ka ba karmen ya ga jimmi pa but ya bauru ki bela klat no ha ka jingis ne jamme Thohdieng ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isne yangi bauru ngi karpadia me Barengkat bat kamaria teisoti Bakhuid ka kami janguble u Joseph Bakhuid korim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensnga ba me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem ha ga jingim bam jikut but bangini ra but pendon buram me da u kon jamme u Jesus Christ Dawu lembadu badhavu kallong hame ublay uppa badon bor hake jingelong kave jungumen same Bakhuid barro kaburam bad ke jingero junom la junom amen ko himen ko para tongin duwai kerpang nagabenda ka longing long sem changi babaro kikon rangkat bad kimi kipa kin idia ka jingkoi Patkin pen slur yaki kon jangi baro ban poi ka hok poi ka koi hakamato trai pangin duai babaro ki kon jangi kin pediang yaka sakramen jingkan ti kurim koppa jangim uba haning kalong ka Bakhuid kerteng jame kanwan ka ima jame kalong ka mon jame ha kendeu uba haning toai imta ka jingbam jangi ka bahala ka si patamar bengi ringkang jangi kumbangi rungi map ka belis niwi padwa dialam ingi shak jingfen shoy and rate of light ingi naga vasni to polite ingi karpat ko trai naga jingsni barro haga jings pon jamme toy jings sug jings sign haga sngi jangi kramba daga jingerap ka jingis ne jamme ni light bara bona ka pop banin yo jingeda naga jing jin jar barro
kat bangi da ngap ke melendi ya ke jing karmen Bakhuid bat ke jing wan pa jong nong penim jongi u Jesu Christ Nomar ke jume kalong kaima ke jume ke bor ka buram junam la junam kotrai Jesu Christ me ubala ong ha ke apostol jame ke jing suk ngai I happy ke jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ke jingai janga balang jame bad ha ke jing spoon jame to ai ha ka ya ke jing suk bad ke jingai tele kawe katkun ga mon jame mame uba im bad uba sensha junom la junom Amen ke jing suk utrai kandon barabo renka bat pim Renka bet pi dap da ke jingi do trai tongin ya ingu markelia Ko pulang bro me bagi nogi po ka percay usia sene yagi ko pulang bro me bagi nogi po ka percay usia sene Hakami kun lambro jungo belai. Hakami ubaket na ka pop junga partai. Sukito ke bala kotch aga jing kawai jungo kun lambrot. Kandra kamlong musyong ko kamandrung ko kaying jenga reisyon tan katin kamusim jenga sakyahi
benda pen biang yang atrai daga jing e jing spoon ba jing isne gam tian shu de kwa jin de ya jing Ablay ko kun, ablay ko men sem Bakhuid, katolong jong jing koi, gis ngong ya me ngi ro ya me ngi bane ya me, ni trang ya me ha ga jingim ka jongi kam da me, kat bang lo yo pediang ya me ha ka ne ka communion, Bakhuid, ha ka ba mela pen gandang yangi, met bat men siam, Jisu ai hangi ka da ka bor, ai ka da ka jingkwa, ban pen skoba ya me, da ka met jongi, da ka donu jongi, da ka men siam jongi. Karku kardo ye ke bapangi bachitam baro karku kardo ye ke batiap pang haki hospital karku kardo ye ke longing long sem baro pen koi but pen gandang ye ke longing long sem jongi da kane ke jingkoi hallelujah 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 pen koi pen gandang ye ke longing long sem baro ba yem ha ke jimbam koi kodrai pen koi pen gandang ye ke kon samla jongi ha ke jingkoi hallelujah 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 pen koi ye ke na jongi da ke jingkoi Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong inia duai. तो पिंड पूरा हंगी को त्राएंगी कर पाड़ या का कम पिनखिया जंगे जिंगिस ने जमे पर तो पिंजनाई पर तो री यंगी बन लोंग किता कि बा हकिये किए बारो गिनला बन पिंसंगभा ये में डा उक्रिस उतराई जंगिम Amen. Utrai undon rengka bat pim blay badon bor baro en kar koye pe uppa baro kon baro men sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban ban bana ya ka kubar babha jong utrai daga jingim ka jompim Isongo yau blay ko himen ko para ndaga sngi stang ya ka inner healing retreat bat ki to baro ki bawan ki deben poisone ki dai teng knamba ka session kan yai bet yai rundi Nombar shispa safupra. Shispa safupra. Ngap kadonun Bakhuid Thohdieng Bakajingi kakon lagi kun kajing jamnun yang aduikai pempas geri pasmu Wahyu
sela sapun riu chim sela sapun riu duai kan dek sing Thohdieng panikong IT ka percaya hakarun kuita mu Jisu Wo Jisu bachiang tam konong siu spa he ke jaj benriu to kemi yangi ke badam group ta ka pasngaurit hakmat ka duan chome idei ki chome ban ngimuan ru ban long ki chome te khnang bangin la ban yasor kham skam bad me hakami uwe pawe nangi YT yalade menta hagranut bakuitam chome buan sisa ki bam jutip yame mano buan ru ki belakang tait no yame da ka banyau ben ya ki hukum chome to isne ya ki baro ku Jisu basubuntam ba to kring ya ki sakadano chome atrai to long sim om tang ki riungen ki bam sem la kendria no na me mano andrei haki kun jodru ki bala ino yame to ai bor haki banwan phai se yeng ukpa yo bahaka jenjar bekatangan kin sitam berkin kordin to long sim haki taru ki balangat hakajing bakala lani ki be khlat no name namar bakim ya dei jingmun wato khwaje ki bakin wan saka jakare kajing sisya bat saka ju kajing ngai kanang bangin ya long ka wei ka sam long broad bad wei unong am to ai ku try ka balang jome ya kajing lai luj basisya baklem jenjar ai to ai ru kajing suk ba kajing ya bei hakiri baro Tuai bah kepercayai borok kawai kan sawa kan kawai kektin kajing ero hakadonut blai rakabangi layo kajing im kan namban kaburam kilong haka jinom la jinom amen kaburam haupa berukun hamen sim Bakhuid kumbagalong pamaningkong jumtaut barabo jinom la jinom amen and you try Jesus Christ jinom la jinom amen